hakaban kong ngapan pau ka jing sngu ka bakrau e oblay ya ka jing don kat bat ka jingalam ko jung ui ka jing jingi we pe baro bat nga sngu ka ban angu karpang e oblay bala penyo pat ingi sa sisen pat ya ka ni kalat bakum ka Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Madanrting binyo e ka ban rakhi byang ya ka ni ka youth week bat ka youth sunday jong ka snem arja arpho para bangai be baro ki parlok ki parajol bat ki para samla be baro sa sisen pat nga pedang so bahaya phi syakani ka jing sakri lang jing oblay hooj walang imyo ban sakri hakani ka yeng ka bakhoj ba ka mentang ka jong u hande ngi sko ban angu karpang u balang ba ka ni ka YouTube channel inyo ek ban sakri lang u wala pidon hangnu wala pidon logi jong ki yeng ki sem jong phi hynrei inyo ek ban shimanta lang hakaban sakri ban penan buram yaka ka teng ka jong u bat munjur yakaban yaro ek ka teng ka jong u lang ba ka ni ka jing sing plie jong ka ni ka youth week tunga nyela lang shu ble ka Jingrwai ko ble ba ko pa jingi ba hamneng balong tura jingi met ba tura jong masi ba ko dor jingi sa shi sini wan ka ban angu pat ya meken try namar ka jing e ka jing snap ka jing e go jing me ka try bam la pan yo pat ngi ka ni kalat mel pan yo pat ngi ka pol ka ba kodor ha ka bang yo e ka ban ya slok ban me u ble be ima ble be shi ja kan try kham tam kum ka jing sang samlang yo e ka ban shakri lang ya me kan try be ho ai dang ka ki khon samla ju me ka ban ha ki jong ki jing ki sem jong ki hangnu ka jaka ka ba ki don i Duwai ka jing don ka ba jing lam go jeme ya ka jing shakri jungi baro na rupa sedang hadu ka bawai no ka jongka kan rabi isne ko try ban pan katang mami ya kinong shimanta baro na du kinong puli Duwai ki bai lam ki Jingrwai ki ba ai ki Jingrwai ka bakar pang i Nongkren ka mania sam happening jungi na ba khatin ko jong blame ni Duwai kan try ji sub ya ka jing no kat jami bat ki we pe baro ba ki aka baro ki ba snow ki aka baro ki ba pendem ki long shisha ki ba pedang hun hamat ki jing isne ko jami ko try ber ka long ru ka jing ka bor na ka banta ka jing jungi ki khon ko jami ko try ka long ka atya na manta jungi ki khon samla ko jami habangi im man ka pyrthei ka barab ka jing ba jing le suda kat shami phai re bingila ban jeng scam ban le pa sha ki bo jong bo man ki bo jong soitan ba ka pom kanang bingilong ki jing shai bingilong ki sakhi na mata ka buram na mata ka tengu jami kan darbi tu dan kat ka sisri jungi baro na ba sedang hadu ba wai no ka jongka kan ma ko pangri ki program ki dang sa la man ka tayo hi baro ka wei ngai buti ki sang ti ban bo jami aka jing lam se mo kho jami kan darbi shim ka buram jungu shirade so ba pedang da ba ma bi pa bi ki like let sham jing jungi baro na mai da wai bi pani ki ne baro teng tra Jesus Christ nam im jukut ru amen tungin pedang yang jing skri jungi oblay dak bangi shimanta lang ka Jingrwai ka balai spa nyo phulai pat hadin ka ni ka Jingrwai ngan ka pat i masa Kedarson Khyllep ben yala mingi ha ba puli na khatien ka jong blai pat ha Jingrwai pat hadin jo ka jing puli Duwai ngan ka pat i masa Vickyson Swer ba in ayangi ka Jingrwai ka bakarpang Jingrwai pas ngobrai
serye Yao Jesu Yao Jesu ban serye Hakani ka por shopping in lechu blay hak Jingrwai ngan puli katu kat ni nak tin ka jong blay ka ba phila ban sham nak T.Bn kong wap stol Paul show Timothy kal nong ka ba saw kat khot ka ba khat ar bat khat lai bat kumju ru nak gospel Ioanis kal nong ka ba khat nyo kat khot ka ba khat lai ter ki kintin ki ba ongkum ni to wat ai yanu ru ban ibenya ka jinglong samla jong mi hynrei to men long ka rukom ya kita ki banget haka tien haka jinglong jingim haka jingiet haka jinget haka jinglong sngur tat andangan wan to men minot haka ba puli haka ba kentu haka ba hikai hynrei mentangan sawan hami bat ngakren yakini ki ru haka ta ka pyrthei kabala pendap haki ya kata ka tin jong mi ngala IT haki kata ka pyrthei te kala shun yaki na ba kimlong na ka jong ka pyrthei kumbanga ngamlong na ka jong ka pyrthei ngam duwai ba men shimno yaki na kata ka pyrthei hynrei ba men sumar yaki na ubamman kimlong na ka jong ka pyrthei kumbanga ngamlong na ka jong ka pyrthei tabangila da men pli khtin ka jong blai tongin le chu blai ka jingduai au blai bok pa jingi ba baneng atrai se sin yuan ban ai ngu imi trai jisu ka ni ka jan mit namar ka jingdon kat ka jong mi ba mela panla se sin atrai jisu yangi kum ki khon samla jong ka balang madanrting hangni bingin yo atrai jisu bingin pendon buro mi kerteng ba im badon bor ka jong mi but khamtam atrai jisu ni ai ngu ba mela don kat ngi hakini sngi ki porba lawal no atrai jisu what happening ka ni ka jingki wen trai jisu namar ka jingwan ni shop jong ni ka khlam ni covid-19 hindri ni ai ngu ba mem chon la i no hindri mlai don kat bat ngi but hakani ka jan mi trai jisu kum ka jingiaseng samla trai jisu gidon ka benta ka ba crowd trai jisu Chris bingin rakhi ya kani ka youth week ka youth sunday but kani ka John meet gidon nak sngi bingin sedang kani ka youth week try jisu to ai ka boju musim kho jumi try jisu Chris undon dong kalam ban ngi ka jeseng samla hangni apa madarting kur khuma me try jisu ikinong ishimta baro try jisu na du nongyalam Jingrwai I Organist but I kumjur ya I Nongrum try jisu but khamtam try jisu ngadwai na benta ushakri jong mi ubanye kani ka janmit ban sami khatin ka jong mi prasad mi ka boju musim kho jumi try jisu khnam ke kantin ki bami na ka shuntur ka jong u try jisu kanam long try jisu Chris da ka jing ko abriu jong hynrei kan long lamba ka jing pasat bor musim kho jong mi try jisu try ngadwai ru try jisu yaki balang ba pher try jisu ka badon hakani ka rik hasi ba ka jong ni bikin yo ban rakhi yakani ka yud yuk sande ka balong ka tayo nam ta ki khon samla kur khuma me try jisu ki program ki baro try jisu ba shi contain try jisu Chris ngadwai namta kani kariba ka jongi try jisu haba me try jisu Chris bo ni khnyang ju jingpang Pulesdang try jisu bonman poster kani ka ri khasi ba ka jongi kur khuma me try jisu ki Nongyalam baro nadu ki Nongyalam jong ki balang ki Nongyalam jong ka sarkar bat khamta me try jisu namta ki doctor ki nurse bat kumjuri ki tu ki ba yakhun ban penduk ja ju ni khnyang try jisu Chris tap me ka snam ba kodor ju me try jisu pensle me ka boju musim ba kho ju me try jisu Chris khnang ba uni khnyang jingpang unumla ban le don bor ka jing im ko chongki don kat me try jisu bat kani ka program hani ka jan miet nyuman ben doi kini try jisu ngon buti kini baro try jisu Chris nadu mantas du ki bom chkodru amen Rong jong ki samla keleng jong ka pyrthei la nang her bale la nang her bale buồn kỳ ba chết ban ya lên ti trong cả Yakaburong ki khon samla
บัญญาสลบกิมมอนมันตาตั้งหักกิกามมาเป็นเบอร์ญาหาจริงกว่าปลายจงกาเปิดเทกินมาวันสาบิชาอูเบลวัดกียาเปิดเทดังนี้วัดว่ายากีเอพี่วัดยาบากีโลกาเปิดเทหากาเปิดเทอมจงกาเปิดเทลาจิตยานีSamla kadang hak maduplay Jing bitarkanlah Jing bitarkanlah Pindai ki jong pyrthei Phai plie ki khmat shu ble Nongialamเป็นดังผู้ร้องอยู่เพลงทางนี้กูคุณสำลาอยู่เพลงมานี้ตุรีผู้ร้องนาดูเรียนเพลงวัดเป็นเสือยิ้มบัดกาเปิดเทKumudanya lasa marway Piwati ya pyrthei Lam ni watwa ya ki Piwatnya baki lo ga pyrthei Dkhar kun samla haka pyrthei jong ka pyrthei la chit yagi tang ban pen snow pha la u nong thao man la kasngi ban pen snow
Sasisin pat nga ai kublei ya imis Anthealiza ibalong Organist mat kumjur imasa Kerborlang Nongrum ibalaya yalam ke Jingrwai ya imasa Kedarson Khyllep ibalaya yalam yangi haba pulin khatin ke jong blei ke Jingrwai bat ya imasa Vickyson Swer ibla ai hapdeng jongi ke Jingrwai ka bakarpang bat kumjuru temen basan pi Dkhar iban sa ai hangi ya ka Nongkren ya ka team jong ka youth Sunday bat bentangi ne poisa ka wepa ka benta ka tangi di osngoi ka Nongkren ka team jong ka youth Sunday ka baong ha ka pyrthei hynrei jong ka pyrthei ka brasang Nongrum kum ka gospel Ioanis kalanong ka bakhat nyo ka khot ka bakhat saw ban kren hapdeng jongi dai temen basan pi Dkhar temen basan ngi Duwai ba blei undon kat bat phi un penan kam ye phi un yai ker khu ye phi bar pen sle ye phi do men sim khu jong u ba ki e baro ki ba phi kren hapdeng jongi ke baro ki bingin yo asno wan ka por ai ba kan long ka jingker khu ya ka jing jongi we pi baro kham tam kum ki khon samla khalang ba habangi han de pyrthei ka badap ka jing bat ka jingale kan long ka bor kan long ka ater ke jing jongi kan long ka jingker khu jingi we pi baro te ka ni ka por ka kerpat itimen basan ba na ai ni ka jingkren bat hadian jong ka Nongkren ka kerpat I ban bu ki jing Duwai bat ban ai pat ka jingker khu pan wai Nengkang eng pen pau ke jing song u blei bakum ke Jingiaseng Samla Balang Presbyterian Madanrting ngiyo ban penlong ni Jingiaseng ban rakhe ke ni ka youth week bagani ka me ka de Jingiaseng ban kren sipang ka play ka ni ka team ka bong haka pyrthei hynrei jong ka pyrthei ka bla pen song Nongrum ni ka gospel jong Ioanis ka lom khat nyo ka khot ka khat saw te doi Terangi aingu ia me kan ko pabi kan ka jamek ngiyo ba dan la kan ka ying ka bakantang jame ban syaki ia me ban mane ban yaro pat pendan buram ia me lemba kan ka YouTube channel kan ko pabi jenga ngada Duwai kan ko pabi ai ke men sim ke ba khmi ke ba pen ba ke ba sau ya kata kan yo mat ke jengger khu na me Terangi ngada Duwai tai pen slap ma mata ke nong simenta bara do men sim khu jame ngada Duwai kan ko pabi ida bukti kan ka po brang sa ba chelam jame ko try nga Duwai pen slek nga dumun sema khujame aki khubo bar ki ba mi meng shin to changa try kilo ke tin ke ba em ke ba don bochame try sim ke ni ka po brang sa bara dang Jesus Christ ki twangi pan ke ni bara amen nang ko ngai khuble chairman belam ke ni ka Jingiaseng ke ni ka janme ngai khuble ru iba yalam ke jing pule na ka tin jong blei ba ka jing Duwai u blei nang kar khu na ka mta jong phi ngai khuble ru iba yalam ke ni ka Jingrwai ke ni ka janme Kumjoy Organist, ngai kubleru kini ki special number ki ba ai ka so Jingrwai ka bingyo ban money ban shakyu try lama kini ki Jingrwai hakane ka janmin ka team ka bala jalabu bet hakane nam na kani ka youth week janu sema manta kalong na ka gospel jong Ioanis lom khanyo ka khot ka ba khat saw ka team preng ong haka pyrthei hynrei jaga pyrthei ngan puli kini ka khot ka bong kumni ya kata ka tin jong me ngala IT haki kata ka pyrthei te kala shun yaki naba kimlong naka jonga pyrthei kumba ngamlong naka jonga pyrthei yakane ka tin la sat pat pen song Nongrum naka gospel Ioanis bagane de ka tin ka de ka jing Duwai ka bau try Jesus Christ u Duwai bo ya side nab na ki sandan chung u Jesus Christ ya thu e ka jinglong jagi sandan bahaba kilai kut jingmut ban bud bat long nong bu jong ka jingim jong ki kala kala ba ka jinglong jingim jong ki kala phe na ki jong ka pyrthei habangi pek bangi pusan bai ka ne ka team youth Sunday youth week ngi I badan ka jing phe ha ka jingim ba ka jam pyrthei ba ka jingim ka jam sim ki bala mat ba la preng yo Chris ha ka jingim jong ki ba ka ne kalong balai baki briu ke ba plang yu Chris kadang ke jingkala ki aphe na ka jong pyrthei wala ki dan ka pyrthei ka Bible kong ka gospel Ioanis no man kong khat ar kong hanai kat ki bala plang yu ya kita lai bor balong ki khun jong blei ha ka khlemat ka bangi plang yu Jesus ka jing jongi de ka to ka khlemat bangilong ki khun jong blei ngemlong shu jaga pyrthei de na ta ka thao ha ka pyrthei haka pyrthei hynrei hak jong pyrthei naba mangim long shu jong pyrthei nama bu Christ ba priang hapo jangi ulong ka bor ka jing jongi
Upola ka siti ka ba ajo sikinang keren san kanyong. Kum tala daw ewe rudan o Chris. Ulang jing tao ba tamay. Ki eke ki barim ki do ki dabna. Hakimi ki ke bara ki jalang ba tamay. Kani kamot. Bahala daw ewe dan o Chris. Ulang jing tao ba tamay. Ki eke ki barim ki dona. Ki eke ki jalang patay ka dona. Hakimi ki ke bara ki jalang ki ba tamay. Kamu ke eke ka bangi dan na kapatay kamla ban sensarangi kamla ban batangi namau Chris wain ka bor bangi la ban jot ka ha kapatay handai jaga patay kabamut bawala ni long jaga patay handai ka jing ka bangi man kasi kaya phe na ka jing jong ka patay kaya phe na ka jing jaga patay ka jing ka ba ka jaman sim ka pangkala khangpong ya ka jing mat cak berkat, ya ka jing jengi, ya ka rukam kren kom khana, bat ka rukam ka lifestyle bekyong. Nabar bang day shoot jang ka patay. Ni song isa pa ka patay, ni ba ka patay, handa habau Chris udang na pa ka dono jengi. Lang kom ka patay. Habu Paul thoi ka city sidang Philippine lang maningkong dekat apanyawang. Tang ba ka rukam ka jing jang pi ai kanya day ba ka gospel u Chris. Tang ba ka rukam ka jing jang pi ai kanya day ba ka gospel u Chris. Walang isang ka na ka patay nga ki brio ka patay. Handay ka Bible ka tin jong play kong ai ba ka jing jang kanya per na kanya ka jong play. Handay kanya day ba ka gospel jong Jesus Christ. Kum ka patay. Haka perthei handai kum jong ka perthei ka jing ka bam ya don benta ne sakti bat ke eke jong ka perthei haka perthei handai jong ka perthei ki breu ki badang ka jing haka perthei ne ki bam don kum ka perthei ka de ka jing ka ban ka bor ka balaban jap eki eke ki jing thala jong ka perthei Ngilaban jap ikijing thala jaga batai bara daw jiskes yau bangila pediang hakajing jangi ka city ka menengkang jong po cinang koren kalam kat san penyawang hene ka jingo yau blay ubala ai ka ne ka jing jap thiau daw jiskes ubau try jangi ngi bala pediang jiskes kiyo ka ne ka jing jap thiau daw jiskes Walang ida na ka perthei ngilang long job ya ka perthei. Nababau jiskus ay ngi ka jing job thiyo. Ka city poch kinong rong pralay pinyong. Hanay kini kay barok ken ngi job thiyo daw ta ubala it yangi. Ibriw ja ka perthei, bakan ja perthei ka jing jo ki kalong ka jing ka bamla banyak persa. Ya ki ki jing thala janga ding perthei. Namakan ka bor ja ka jingdom. Ki bojong baman ki treasure haka jing jongi. Ki treasure haka jing joki. Da lele hi ngimla satya banyak le yakini ki bor. Ki batre haka jing jongi. Dena takadaw jiske saka gospel jong Ioanis kat sanong duka pasanong. Klamanga pimla banle eiruem. Ka city jong Paul chikinong room lang kanyaw lanaman nyaw dukat kat kanay kong. Nabali kata ka babhay ka bangamon ngamle. Hanay pleng ya kata ka basniw ya ka bangamon. Ya kata ngale. Hanay ladang ngale ya kata ya ka ba ngahingamon. Amday syu mga ubale ya kata. Hanay kata ka popken ka ba syangsa hanga. Kani kaya tuwa say kinarong Paul ya tuwa. Baik ka ay ka babha ka bangamon mali ngamle. Kada ka jingim ka bang isyaram makibol jaka jingdom. Hakibol jaka patay. Hanay labang idan na ka patay. Habaw try usansya na ka jingim jongi. Kaktin jong blay ka ang. Hanay kita ki ay kay baro kay ngijap thiyaw daw tao pala idanga. Ngijap thiyaw ikinigibol jaka jingdom. Amnay ka jingla jonga. Amnay ka maladi jongi. Hanay da taka bo jong Chris ubada na po jangi. Ubala man penjap ingi. Ka city po sinang Philippine lang manengkong kanang basaw kakat layong.
Ngalak banek ki eke baro. Hauta obala pensai boringa. Haka pyrthei. Hynrei jaga pyrthei. Ngidon ke jia per. Walang ngidon jaga pyrthei. Hynrei ngimlong jaga pyrthei. Nabang ngidon ke bor pangilaban job ya ke jing snew kami kikun samla. Amdei ke bor ke bermit naladi. Hynrei jaga bor ke bangila pedang yu jiskus. Ubala ban ai ke jing job. Ke bam cikun. Kaba arpat haka pyrthei hynrei jaga pyrthei kadega jingim kaba kenjaman sim kadega jingim kaba dan ka jingsuk ka pyrthei ka sensar kadar ka imlang ka salang ka longi longsem bat kumta tatar ka wat ya ka jingsuk hakum kani ka pon ni pat ni igzal sibon ki kenram ki ji slam ka jile thama Hana amnan ka jingsuk. Hapring ki jing ki jingile babunjat. Ki bangi kendo ka jing jongi. Ka jing pang, ka jing duk, ka jing kerdu. Bat kiwai tatar, ban ka jing suk ublay ka ay borngi. Bangila ban jengile, ya kita ki eke baro. Ujisku songa gospel jong Ioanis kat salong dukot arpnyo. Ya ka jingsuk nga ino happy. Ya ka jingsuk ka jonga nga ay happy. Kumba kata ka pyrthei ka ay. Nga ay mga pi. Wat ki kuslay na ka dono jong pi. Lemne wat shapti. Ka jing kabamya klek kaulang bat ka pyrthei. Ka jing kabam day bat ka pyrthei. Ka jing kabala mat yaw jiskwes. Kadang jing kabadang ka jingsuk. Lada don kanu ka jingle ka jing pang ka jing sitom. Ka jing dok ka jing kerdo. Ka jing suk jong utrai jing jiskus. Ka ain ka bol pengilaban yang ya kata. Wa apostol Paul anau lamat ya ka jing ka jong belai. Ba kata ka jing suk ka belai. Ula ai haul. Usau tu baki eke jong patai kimlong ayai. Baka jing suku kes kasensyari o. Om baki ni ki eke jong patai kimlong don hakmat ka jing suk kabau tra jing jiskis wai. Baru thoa eke siti jong usikidang Philippi nang balai tukot menyawang. Henai kita ki eke ki balang ki jing mentoyanga. Yakini nganyau ka jing do. Nakabantau Chris. Bagani ka tukot ka maplagong nganyaw syndrome yaki knang banganyo yo Chris. Wapusol Paul nganyaw syndrome yaki ni ki eke jaka pyrthei. Tang banganyo yo Chris kabalang ka jingsuk ka jing jonga. Haka pyrthei hanay jaka pyrthei. Ngidana ka pyrthei hanay kani ka jing syangsuk kamla pansan syaringi. Nama ngilong haka pyrthei jaga pyrthei. Ngilong jong Chris blong sim jaga jing suk. Kom ki kon samla kidon sibon ki jingle haka jing jongki. Kidon sibon ki jingle haka jing jongki. Haka jing wat kam wat jam. Haka jing pule. Haka jing wan jaga diga klam ke balak tak ika pule. Yaka yok kekot. Yaka wat kam wat jam. Ane utrai wong ka jing suk ke banga ai pi am ke balak pyrthei ka ai. Maka sam kabala besar dekat ke sepol. Ki sing samla ki kerdo pagi syatan. Dan kita ki bawa utrai. Kinam kerdo ek babah. Ingat skam baka ni tin jong trai kabala kular. Ka ai ngi ka jing suk baka jing tren. Hapreng ni ki jing ki bangileng yang ele. Ngila banyeng. Nama bu trai jing jiskes long aim jaka jing suk. Hynrei haka pyrthei. Hynrei jaga pyrthei. Ki briu ki bamlong jaga pyrthei. Kita jaga briu ki pada usok jauh mensim ka jing joki. Ki briu jaga pyrthei kim dan kini kisok. Kumalakan haka city poch nang kalatia. Kelamasan kot ke bar puar kong. Hynrei usok jauh mensim ulong ka jing it. Ka jing kemen. Ka jing suk. Ka jing syaslam. Kajing lesbon, kajing bha, kajing yaine,
kajing jamnot kabor halalade. Ki briu ki bamlang syok jaka pyrthei ki balang jong Chris. Walang idon na kanika pyrthei. Ngilang ki briu ki balang ki sok jong mensim jong mulai. Kabarang ka jingit. Ngipai kanika juk mentah. Ka jingit. Im bakalanang man kriat. Kimi istang ka jingit penyap. Ka jinglek don bor. Yaki barit bor. Bang i bakam don jingkeman. Bon ki khon samla bon ki briu jika pyrthei. Kita nampak depression nama bam dan jingkeman. Hanya ki briu jong play kita lusok jong mensim ke jingkeman. Ki briu jong play kita kata usok jong mensim ke jingsuk. Hapneng jong ini ki AK ki baki palok ki edong jaka pyrthei. Kamen sim jaki kun samla ki bala pedang yukris. Kadon ke jingsuk. Kadon ke jingai syaslam. Kabami ke jing keluma jaka pyrthei bar kawai kalang bakim dan usok jong mensim ke jingai syaslam. Nama ke jing syaslam kamdan. Kimi ke jing kelumar, kimi ke balik, wat ke bandai balik, elah ke jong acingim. Hari ki briu jong belai. Ki bala pedang yang ucis kes kidan kita ke jinglong ke bapem. Bat ki briu jaka pyrthei. Kidan kita ke sok jong mensim ke jing juki. Bat ki langrut ki kun samla. Ki badan ke jing le asmun. Ke jing bha ba ke jing yaine. Ba ke jing jamnut. Bat ka bor halalade. Nga ngait skam ba ka nga team ka ba ka bo bat. Anu slamta. Haka pyrthei hindai jaga pyrthei. Kalau bangin punya per ialah ka jong jingim. Baka jingim kum ki kistan ki samla kistan. Nya per na ki samla jaka ni pyrthei. Na bangi dan usok jong mensim. Ubadan ka bor halalade. Lada kiwan ki jing pensoi ka jing jongi. Gila ban yang persyak ka jing pensoi. Na bangi dan usok jong mensim ka bor halalade. Ki briu jaka pyrthei ki pet. Bat ki bisyar yang i. Ya ke jelong jing jongi. Bat ke ni jelong jing jaka pyrthei. Ki bisyar yang i langi long jong ka pyrthei. Ni jong ka jing bakan jaman sim. Ki bisyar na ka jing ka bang man kasni. Nada ka jing jongi kalong ka jing gerku ka blessing. Ya ki weipat. Mdadon kam menyalap. Ki briu ki kelak ka pamut. Nama ki i kadan ke jingim ka baper na joka pyrthei. Bakata ka jingim galong baki sok jo munsim kadan haki. Ka bor halalade. Ka jingai syaslam. Ka jingsuk. Ka jingkeman baka jingai espun kadan. Haka pyrthei kamdan kata. Kamdan ke jingsuk. Kamdan ke jingkeman. Kamdan ke jingai espun. Kadan stang ka jingai yap ke jingai markenti. Dena tak ada upol buto eka siti ke bandeng kong su Timothy. Kalau masau ke dekat ke bakat arwang. Tuat ay yanunu ban ibanyak jelang samla jangme. Hynrei to melong ka rukom. Hynrei to melong role model. Yak kita kibangit. Hakak tin. Hakak jenglong jengem. Hakak jengit. Hakak jengit. Bagai jelang snur. Kani ka juk ka siti ngangait skam ka kranyangi. Haka pyrthei hynrei jaga pyrthei. Baka nga jingim jingi wat ai ban ibanya ke jawang samla jongi. Hynrei baka jingim jingi kalong ka rukom. Kalong ka role model iki waipat. Haka ktin. Haka jinglong jingim. Haka jingit. Haka jingit. Baka jinglong snur. Ka weipat ka jinglong jingim. Ka balang ha ka pyrthei de jaga pyrthei kalong. Ka jingim ka badap ka bor blei. Nani la banong ka jingim ka badap tu mun sim aku jong blei. Ndangi lamat yau jiskas ka jingim jongi. Gindan ka por ka mengin terang pat banyo ka jimun slek jong mun sim aku jong blei.
Kisenran jong jiskus nau jiskus ula mi pat naga jingtep. Nau petos ule syam jiskus ukenra jubala mi pat. Ula don daga zil kacing syedhem mapajum. Bani ban pla banyalap ski weipat. Ya kan daga kubur bau trai ula mi pat. Jiskus song song shua Jerusalem. Hakikam ka pasal na menengkong dekat baprang. Pensa yo adang ni ka bor na lawan mun simakot api. Pinong kinang playanga. Ha Jerusalem. Ha Judea. Ha Samaria. Ha do bakut ka patay. Ka jingim ka baha ka patay hindi kum ka patay. Ka ka jingim ka badan ka bor jong mun sim jong belai ha po jangi. But dena daw jiskus wang haka gospel yones tam khatsau khat arwang sisa nga ongapi utaw bangai hanga ya kita ki jingle ki bangale manga utaru unle bat ka ba kham khra yakini unle kata ka bor ka bla ai ka ba pen na ki breu ka pathai haka pathai ngi dan hanai ngimlong ka pathai Namang ilong ki breu ki bala kup daga bor men sim jong blai. Ka ai ka bau traj ki Jesus Christ le. Utrayo ye ka ai ka bangang le pil le. Bat ka ba kham crown. Yakini anle. Ka Bible kong. Hakita ki bangat haka kateng jonga. Kinya bena ki ksut. Kin kran ki thalik ki bathamai. Kin bat ki besen. Kin di kabi kanam laban ben sneuki. Bat kin buk di hagi bapang kin kia. Kani ka bor bau try wai ka jing em changa jong pi. Kani kita ka bor ka bangilong ka blessing ka jingger khu chi wei pat. Ka ba ka perthai kam laban ai jingger khu. Ka mau try pa ingi. Ki breu chika perthai kam laban Kamban kimla ban le ke ai ka ba ki breu jong le ki le. Wa apostol Paul bu le haki kam jika apostol. U be ki ba chang suit pen khia ki ba pang. Ki khon jong skip an di i ka ni. Ki kwa ban le lem. Pa ki sang man be ba chang suit bat la ong ka Bible ba ku ne ba pang suit ula tar ki jan ki ba ki la mare leng khut. Nama wong yo Paul itu na yameng ngito haka perthai handai ngimlong jaka prei ka daw kalong bangilong haka perthai handai ngilong kerpang nawang ilong ki breu ki bala slek dong mulai ka bangila bala sibon ki AK na ka banta ki breu ka banyo amat ka jinggerku ni ngai skam ka ni ka kubo janga jingple jaka team kalong bangilong ki pakerpang kum ki khon samla nado ka khalemat ka bangila priang yo Jesus ka jing em jangi ngilong ki breu ki bolon ka bor balaban jap e ki jing thala jap the nabang nila ban jap e ki AK baro daw ta bala e janga ong pon nama ngilong ki breu ngilong ki jong Chris ngilong jaka pathe ka jing em jangi ka nga jing sok hapdeng ki jingek ki bawan kum ki kon samla me kendo ngem sngau lailain nama mun sim jong blai badan hapo jongi ulang kam kraw ye kini ki AK jaga perthai ubala ban ai ka jingsuk enga ba pi ni ki bala pliang jiskes ka jing em jongi ka phe na ka jing em jongi breu ka perthai Nama ka perthai ngi don ngim long ka perthai nama ngi don ka jinglong ka kerpang bat kata kalong baka jing em jongi ka don usok jong men sim jong blai ka wei pa ka jing em jongi ka bangilong ka kerpang kalong ka jing em ka badap mun sim jong blai ka ba ai ka bol bangila balai ki kama ya ki breu ki badan pagi jile ya ki breu ba pang ba sitam Baka jing em jangi kalong ka jingger khu ski wei pan. Ngait scam mga nega team ka nega janmit. Kabangi kran ha ka perthai hynrei jaka perthai. Kan long sa ka jingger khu na kapenta jangi baro. Namda ki kon samla jonu slam manta.
ban tungin Duwai yau blay. Bakan ka team youth week, but youth Sunday kaba mentau senam. Kan ai bor yang ni, bangin lak ban sauto. Ya ka cilong kerpang kum ki samla. Lani kum ki briu ki bala priang yu chiske saka jing emjengi. Nyemlong so kim ki briu cika patai ki ba mi tho yu blay besisa. Nilong ki briu ni emma ka patai nyemlong cika patai namangi per. Ni sauto ya ka cilong kerpang. Ni sauto pangila syam Kris. Ni sauto ika bor ka padan hangi. Ni sauto ki sa jong mensim dan po jangi. Ai bakaniga team kaniga kami kran na kaniga jamin. Kan dalong sa kacingkar ku yang ni. Bangin Duwai bakaniga kubor. Bakaniga team jo kaniga youth week but youth Sunday ke ba ngin rakhe baris tuyo. Hado ka singublay. Kan dalong sa kacingkar ku. Baki kon sama ken sautu. Ya kacinglang kerpang. Wat langi dona ka pyrthei. Hynrei ngimlong jaka pyrthei. Ngilong jong Kris, ubala syayap ala ka dingpna, ubala siuspat nam dagi pop jangi, ubala ay ka bor bengilaban yengyele igi bitap jong sultan, ubala ay ka bor bengilaban yengyele igi pensay gibawan hagi jong samla jangi, ubala ay ka bor bang hapreng jaka jele, ngilaban yot ngat ka jingsuk, dan mano-mano balak pan pengklem, kibreu sibun bak kilek keke bamnai balak, nama bam dan jingsuk. Ublang terku kanika kupo kanika janmin. Ublang terku kanika Jingiaseng Samla kanika Balang. Baki kon Samla jongki Balang kiba pe. Kibudan kari jangi. Baki budan keleng satlak jong pyrthei. Ai gin yok mat kanika jingerku. Bangin dalong sisa walang ngidon ka pyrthei ngemlong jaka pyrthei. Kibreu kinyok ban saki. Kibreu kinyok i joki kmat jongki. Haka pyrthei Ngilang, hynrei ngimlong jaka pyrthei. Nama bakadan ka jingaper ka jinglong bakar pangjing. Bat ublay un kerku kan ka kupo na ka janmin. Bangi phai suplay ka jingduai. Bangin IT ka jing emjengi suplay. Ngin IT ka jing embangin long. Try perlong ni bakar pang. Haka pyrthei ngidon. Dan ngimlong janga pyrthei. Te duai. Atrangi aingo ya makan gopa kan ka janmin. Bangiyawan kren kanika T.Bn plie ka. Haka pyrthei hynrei jaka pyrthei. Yarap ingi kotrai bang kanika pyrthei. Kabadap sibun ki jele. Kabadap sibun ki jingthala. Kabadap sibun ki AK ki baring bak ingi si jingthala jaka pyrthei. Dai trai jisubin. Nga Duwai kin ko pa ay ka bor ka jamakan siyang sa pangi. Bakit kon samla. Kinyok mat si jaka bor ka jangme. Bakilaban yengela persak ki boy tap jo baman. Bakilaban yengela persak ki jing thala jaka pyrthei. Terang ada Duwai ay nga bor ko try. Baka jing sok jama try kanari jay kana sanchang. Ya kamen sim ka dono ji ko pa. Hapreng jaka nga jing ki phalok jaka nga pyrthei ko try. Di ay ka bor jaka jing sok play jama kan song sa pangi. Ngin mat ka jing sok play ka basisya ko pa. Ki pyrthei bar kanyok mat jika nga jing sok na may ko try. Nama malang mamaus jaka jing sok. Try yarap mamatry ka jing jing itry ka lo ka jing Kapag usok do mensim jo may ablay. Try bi nga Duwai shan shap ngini kami do mensim ako jame. Baka jing jing itry ka lo malalam do mensim jo may ko try. Bapa kisok jo mensim kendan nga jing jing ni kon samla. Balang ibaro long ka try. Baka break niya tip ko try. Bangilang kikon jame ka na blay janga. Try kerku ka nga por. Baki program ka banang sa jang ni Jingiaseng Samla ko try. Menang kerku kawai ka benta barak pan pendap. Menang kerku mamatray ka ng simta barak. Pan slap mamatray ka ng sima ko jame. Baka ay ka bakin gen kin pla ko try. Kalong nakabor ka jame ko try. Try nga da Duwai nga da buti ka nga po padang yak ka bansa ki program ng sa barak kak ti jame ko try. Pan IT kak ti jame try kini benta barak la pendap ko try. Pat ka bawai na to ay baka jingit ba jang bulay ko pa. Kajing ayay jong chiskas. Lamag din sila kawat siyang tam. Basyad bo jaman sima ko jong bulay. Akin nila jaga niya sa nangat Jingiaseng Samla. Jaga niya balang ba jaga sitalap jaga niya patay baka rijang ibara.
Akin laki nyai sarang kat kiri kun. Kibran keleng satlak jauh thai. Kiba yeng ban sak kibat ban mani me. Naduk mantawa cuy bam jukun. Amen. Kau boleh sibun beleng kerku epi. Mangangit sekan pinyo amat sibun kicing kerku. Cuy ki program madang sak barak. Kau boleh sibun beleng kerku epi. Amen.